India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Pyrkhat pyrdain ka la sdang ban ïalam bakla. Ngi sngewthuh ka jingpyrkhat pyrdain ka la sdang ban kret sha kawei pat. Hynrei ka kwah ban ïai pynkynmaw sha ka jaitbynriew ka long, ngi hap ban buh jingkylli ïa ka sorkar India, hato ka ithuh mo ka sorkar India ïa ka history jong ka jaitbynriew baroh kawei? Kaei ba nga kwah ban kren ïa kata ka long, ngi la burom, ki paralok parasnam ki la burom, ki la kyntiew burom ïa kata ka lama lairong jong sorkar India. Hato kata ka sorkar India ka kyntiew burom mo ïa ka hok jong ngi ki trai ri trai muluk? Ka kyntiew burom mo ïa kata ka history ne ka paket jong ka jaitbynriew baroh kawei? Lada ka long ka kwah ban kyntiew burom, ka kwah ban ithuh, balei kam ai noh ïa ki mat jingdawa? Artylli ki resolution kaba ka sorkar jylla ka la phah sha sorkar India, kata ka long ban pyntreikam ïa ka ILP hapoh ka jylla jong ngi, ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha khyndiat kaba phra. La katno tylli ki snem kata ka resolution ka sorkar India ngam tip ka leh aïu ïa ka lor kita. Kane ka pyrkhat pyrdain jong ka sorkar India ka i pynban ba ka kwah ban pyndonkam da kawei pat ka bor ka jingthombor ïa kane ka generation ka jong ngi. Ngi hap ban ïakren ban ïakylli ïa ka history hashwa ba kum ka jaitbynriew kan shah klun ha kata ka riti synshar jong ka ri India. Kiba bun ki kylli, nai pynkren pynshongshit, nai kren ïa kita ki jingong pyn anti-Indian, hynrei nga sngewbha long ngim shym la kren kano kano ka jingpyrshah ïa kata ka ri India. Hynrei ngi kren katkum ka paket, kata ka history, ka long doh long snam, naduh ka long kma hapoh jong u Bri Hynñiewtrep. Hynrei ha kum kane ka por khamtam ki dkhot jong ka jaitbynriew, ki dkhot jong seng bhalang bapher bapher, ngin ym duh jingkyrmen, ngin nang pyrhem ïa ka jingïaid lynti ban dawa ïa ki mat ki jura kiba dei hok, kaba ngi angnud bad ngi thrang ba ki dei ban long doh long snam hapoh jong ka jaitbynriew jong ngi. Secretary barim jong ka JNLC, naduh mynstep la don ba phone ïa nga, phi leit ne em, mano ki nongïalam KSU kiban leit sha ka jingïalang hangtei hapoh Mawlai petrol pump. La bthah ruh ban ong nai kren pynshit, ïoh sa mih ka jingkulmar. Nai ai ding kata ka jingïalang sa mih ka jingkulmar. Hynrei nga kwah ban shai ban jubab mynta ka sngi ka long, ngin ïai bteng ban kren pynshit, ngin ïai bteng ban ai ding. Namar ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ban long kita ki samla kiba shynrang, ban leh lade namar ka kam ïap kam im jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nga kren ïa kata ka long, lada leh beaiñ ki bynta kaba don ha ka aiñ, ka aiñ kam shym la treikam, ka biang, ka long beit ka hok. Lada leh kino kino kiba rit u lok u lak, la ñiew ba kine ki nongleh kam beaiñ ki pynkheiñ ïa ka aiñ. Ka wan ka jingkylli ka long, mano ba pynsdang ïa pynkheiñ ïa ka aiñ? Pynkheiñ ki nongbet aiñ ne pynkheiñ ma ngi u paidbah ki trai ri trai muluk? Nga sngewbha ban ong ngi don ïa ka hok ka iktiar, ka bor ka jong ngi ban pynsngew. Lada kita kiba shong ha ka bor, khamtam ki nongsynshar jong ka jylla kiba la paidbah la pynkup ïa ka mohor, nga kwah ban kren kaba shai. Nai ïalehkai bad ki issue jong ka jaitbynriew bad pyrshang ban ïalam bakla ïa da kumne kumtai. Namar nga sngewthuh ïa kine ki sngi la pyrshang ïa ka ban pynpjah noh, la pyrshang ban ong ban thek ti noh ïa kita ki mat jingdawa jong ka jaitbynriew. Ki don ruh ki nongmihkhmat kiba ong la biang ka kamram, ngi la pyndep la ka jong kamram ba ngi la pass ïa kata ka resolution namar ka ILP. Hynrei nga sa ong, husiar holok hei holok. Ka jingrenew ïa ka license.